arwar kimat bakongsan jong khubor menta ka step ka khanro tari unailar kilong rakhe gari lembat ki jilla bat yinin territory jong gari ya kasngila ilot ban nyop khundai jong gari sha kawang petrol bom ka pastia bid house ha ki runar ha ka step jong ka khatsan tari unailar bat pen pau jing smokmen ka meglia high court ba ka jing thung khlaw ha ka jaka badon sodong ka project shillong peak roadway cable ka kalong ka bajob ka khubor ka babnya kari kala rakhe ya kasngi lai lot ka ba nyop khnai hinin kasngi uminti ang badu kari Narendra Modi ulayalam ya ka jingra rakhe sngi lai lot na ka red fort pa paunam he Delhi pat ulapan heru ya ka lama jong kari haba ajing gan syakipat ba ha ni kasngi Narendra Modi ulong ba kani ka jingalang ka dei syapang ka jing kit jimut jong ki shispa sa phoklur ngut ki nong India bat ka jing sarong ya ka jing job baya sam lang jong kari shu uni menteri rang badu kari ula ong ru ba ka jaj benriu ka tang penklan bet ya ka min sim jong ka jing ateli unaran ramuri ula benrap ru da ka ba ong ba ki ni ki nyop san snam baladep kariti sensar jong kari India ka long kum ka syarak bat ka ba lam linti ki pat ba ha ka linti ya ka jong ki shu umuri ula ka ru ba ka India ka la job ya ka jing e ba ya shakman bat ka jingkrai halor ki semiconductor ha commission board shu habakran sya kajak benru na red fort menteri rang badu kari Narendra Modi ula ai khublei ru yak sipai baslur jong ko operation sindur da ka baong ba kani cooperation ka dei ka jingpen sisa ka bakhlani ka papni sisa ya ka jingslur bat ka jinglong tingkana jong sipai jong kari une menteri rang badu kari ula yathuru ba ka sarkar kala ai tilot ha sipai baslur jong kari banyele pasya yak nongshun da ka jubab ka babiang ka bapalat ya ka jingmudor ka jongki Narendra Modi lapan ke mauru bakumnu sipai India kilayat ma da kispa kilometer syakijaka jongki nongshun hak Pakistan bat kilapan kala depe ya kijaka sa jongki leno harengkat berkiwai pat kejela jongkari kejela meglia ni kesngi kalarke ya kesngi lai lut ke banyop khundai jongkari ha ka nongba jong kejela haselong ya ka ni kejela ke lapelong hajian stadium polo ground ha ka ba uminti rang ba kejela ukonat ke sangma ulapen her ya ka lama lairong jongkari bat simru ya ka rastriya salute jongki life santli ki marching contingent Hagani gasni lapan samru ya ki police medal for meritorious service sha ubili Graham Armarak komandan bat sha uba Alan Edi kemar menyang assistant sub inspector bat ka fire service medal na ka benda ka jing syakri ka bahok sha uba Rokesh Wajri ubri uwe ni pilip ding jong gejelam hagani gasni la samru ya ki sermat sha ki hospital ki baterai ba ki bakentup ya ki hospital sarkar bat ki hospital simet ki badan hapo jong ka East Khasil district na ka benda ka jing batrai kambha ya ka scheme MHIS PMJY lasamu ya ki kusnam sya ki nong job bat ki nong ya match pass kajang rakhe ya kasngi lai lu ka banyop khunai jong kari la rakhiru habaro ka bai gejela meglia hinan kasngi usambut menteri rangba gejela uba singi halangdar ulapan her ya kalama lairong jong kari bat simru ya kaselim jong ki absently ken hon bayat pat ba haturam menteri katmat PHE Marcus N Marak ulapan her ya kalama jong kari bat simru ya kaselim jong ki life weekly ken hon sipai ki bayat pat ba ha ka program ka palapalong ha William Nagar usambut jong jong ke yeng do ba thau an ke jela u Timothy Dishira ulapen her ya kalama jong kari bat simru ya kaselim jong ki aku fratli ki kinhun sipai ki bayat pat ba ha ampati ha West Khasil district ke jeng rakhe ya kasngi lai lo ke banyop khundai jong kari kalalong da ke jing kemen bat ke jing ri ke ba khrau ya ke ni ke jeng rakhe ya kasngi khrau jong kari ha West Khasil district lai dan lang da ke menteri ka kot ka khia jong ke jela ke Dr. Mezel Amperin Lindo kabala sim ya ke benda kum ka kongsan kani gadai ka Akashwani Shillong ka balam syapi ya ka khubor da ka bayaso pat kiwai pat kejela jongari kejela Arunachal Pradesh kala rakhe ya kasni lai lu ka banyop khundai jongari hinan kasni da ka minsim jong ka jing sngau idri ya kani ka jingalang bakongsan ha kani ka jela laplong ha IG Park Itanagar ha ka ba umintri rang ba kani ka jela upema khandu lapen her ya kalama lairong jongkari bat simru ya salute na ka jingai parade bala simbenta da sipai ki pulit kerkhot jong ka NCC lembat khina school aba ai
Ngonong biang hak jingkran ke jong uni menteri rang ba kejala Arunachal Pradesh ulong baka per capita income jong kejala Arunachal Pradesh minta kelaki upelat Asia da 6% ki papinsisya baka roi kapar kalapoi siya kipat ba bat kejingim hakalang kejala kanang kiu ukhandu la pentip ru baka sarkar jela kalapin bana ba usnam 8,000 hadu 8,000 kendai kisnam balatip kum ke decade of hydropower. Da kabayas no katilang bat kajat ben real borok kaway ban rakhi ya kasnilai lu ban nyop khunai jong kari India kayeng bishar bah khlidu jong ka megalya kala rakhi ya kani kasni dan kajingkmen bat buram ka bakraw hapo ka jaka trikam ka jongka ha gani kasni unong bisharang ba kayeng ka shri megalya u justice IP Mukherjee ulapan her ya kalama lairong jong kari ha kajingdon lang ki officer jong katana judiciary kinong tre jong kayeng bishar bat ki riurang ba kajingkmen ka bakraw jong kani kajing rakhi kalong ke jingdon lang jong Chief Justice Barim Kari u Dr. Justice D.Y. Chandrachud u Balasiem ya kabenta kum ukongsan haba ajiklan nakani kasni nakaliang Chief Justice jong ka Meghalaya High Court u IP Mukherjee u Labanjori ya ka jingdon kam jong ka kamram ban ya ka bainong nakaliang Chief Justice Barim Kari India u Dr. Justice D.Y. Chandrachud ula ay ka jingkran ka pinperkhat ya ka jingmut ka bakham jiliw jong ka jinglay luon ki real runal ki bawan da ki lightly ki thok ne ki bait ki lakawang petrol bomb ha pasture bid house ha pulu henin ke step ha ka por kumba laish teng ea ya ka ni ka ding la la ban tem no marlor bar kala don khindiat ka jingjulor ya ka jingkhang jong ka ni ka slem trekam layatu USP ka is khasil sesek uba vivek sim ha ka jo ka por la pen heru ya ka lama jong ka seng HNLC ka seng bala sakhin di an ha ka por min step jong ka snit ho ding hanong ba silong da kibriyo ki bomla bantim layatu bakatay kalama lapen her hajan ka office jong ka Chili Breeze kabadan Marjan bat ka District Commerce and Industry Center kabadan Halum Jingshay ka bahab Halaw Mali Pelun Block 4 nakaliang kipulit jong ka pasture bid house kilalit mador siya kaniga jaka but when no she's none ya katay kalama hakapor kumba South Teng AA stem kahai ku jong jilla Meghalaya kalapan pau ya ke jingkmen ke bakraw ba ke jingtung klaw ha ke jaka badan saudong ke project Shillong Peak Roadway Cable Car kalalong ke bajom ke yeng bishar balale ya ke ni ke jingpet binya ha ke por basdang bishar ya ke mukot dumapat ba persya ya ke jingkeno bala pempathar ya ke ding ha ke than lauso tun ha is khasil sesek laban kedo ba ke jingpau ba ke te ke jingpom pathar ki klaw kadai na kabenda ka project jong ka Shillong Peak Roadway Cable Car ka Division Bench jong Chief Justice Indra Prasanna Mukherjee bat u Justice Wandura Dingdo kilathung ya Advocate General Amit Kumar bat ya Senior Advocate u Kostov Paul kum ki officer bakarpang jong ka yeng ka Shri ban nejingo ya ka te ka jaga bat ban ay ya ka kaipon u menteri ng bado kari u Narendra Modi ula ay burom ya u Orobondo ha ka linghu sngi kha ka jong u henin ka sngi ha ka chingtho ka jong u ha ka rensan social media u Narendra Modi ula ong ba Orobondo ula pen i ya ki parari kumno ka philosophy ka jinglong mensim ka jingte ya ka jat benriu ki wanlang ha ka jing shakri ya ka jing thumu ka bakham halor shusho uni u menteri ng bado kari ula bendrap u ba ka jing perkhat jong u reustat ki penslur ya ki nong song banyele ya ki benta kari India ka pen urlong ya ka jingla ka papura ka jongka nagaliang menteri kampo iyeng jong kari u Amit Shah ula ay burom ya u Orobondo ha ka linghu singkha ka jong u ha ka jingtho ka jong u ha ka rensan social media u Amit Shah ula ong ba ka mensiam ka bakhlem sange jong u ha ka jinge khon lai lu ba ka jingno senyang ki bajeliu Sya ka jinglong mensim bat kasang perkhat kinyai piteng ban ay mensim bat pensay ya ka jat benriu ha ki pateng banwan katu ka khubor kalakut ka bawan chapi na ka studio jong ka Akashwani Shillong bat sakin diat por ni sayaso bat ka Akashwani Delhi na ka benta ka khubor ka tin hindi bat bot pat say khubor ha ka tin pareng kani gadai ka Akashwani Shillong नमस्कार आकाशवाणी से समाचार प्रभात के साथ मैं प्रियंका अरोड़ा।
मुख्य समाचार। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने अवैध घुसपैठ के प्रति आगाह करते हुए इसे देश की जनसांख्यिकी स्थिति के लिए खतरा बताया। नागरिकों की सुरक्षा के लिए जनसांख्यिकी मिशन की घोषणा की। भारतीय राष्ट्रीय राजमार्ग प्राधिकरण ने पूरे देश में फास्ट टैग वार्षिक पास सुविधा शुरू की। भगवान श्री कृष्ण का जन्मोत्सव पूरे देश में श्रद्धा और आस्था के साथ मनाया जा रहा है। मौसम विभाग ने कोंकण और गोवा में आज मूसलाधार वर्षा का रेड अलर्ट जारी किया। भारत का व्यापारिक निर्यात जुलाई में लगभग 7.3% वृद्धि के साथ 37 अरब 24 करोड़ डॉलर रहा। अमेरिका के राष्ट्रपति डोनाल्ड ट्रंप और रूस के राष्ट्रपति व्लादिमीर पुतिन के बीच अलास्का बैठक यूक्रेन संघर्ष पर बिना किसी समझौते के समाप्त हुई और शतरंज में